kum kadak ban plelat plelenti yaki Samla ki bamkwa ban penserwakai kapor hakapor baki yo Shuti ke jingdon jangkoi ke jaka ai Jinghikai ka ai ke jingmentoy yaki Samla bat kane kalong ru kum ke jingerap yaki balada ki la ban pendap yaki Jinghikai ki la ru ban plelat plelenti yelade ban penem yelade Lyngba ki jingkamai ki baki la ban trei tang haki khendiat kanta tang da kajingmut baki Samla kin penserwakai kapor henry ka don ru kajingmut ka babha na ka benta bakin Lait na ki kam ki Sniew kumta kani ka jaka ai Jinghikai ka baro ngitip kum ka Don Bosco Technical School Shillong ka don halat mkra kala play da ka winter course na ka benta khat artli ki training yaki Samla ki bakwa ban Hikai ban shed kum ka bakery specialized cake fast food ban Hikai Lait basic electrical spoken English communication skills ban Hikai computer bat ki course beautician prepare kumju hak sengi sedang lawan ban play kini ki training dau Father James Ternyang Ekonoma jong Selection Shillong Province kumukong san haringkat ke jingadon lang u principal ke DBTS Shillong u Father Arcadius Puwen u Vice Principal Brother Firstborn Jerwa ki Hikai na ki khat artli ki train ki pet ni ki warden ki Samla puli kan thai bat senrang habakran kumukong san u Father James Ternyang ulapen kan mau ban pentepet yaladi haki babon jat ki training namar dapas haki babon ki jing puliru klam kini ki training bon ki Samla ki hab ban syong yeng naga bapen kan maru bau Don Bosco bukuat ula na ka benta ki Samla ban Hikai ki ban yeng halaki jong ki jan naga bapet thu ki sap ban pentebet yaladi haki ni ki sap bala ai lupa ublai ulai ro ru i ka jing IT mat bat man sim jong ki Hikai ki bala klat no ki sngi Shuti bat ban one ai Jinghikai yakini ki khon Samla nabi pergi namal balai ngidon ka skill skills is so important to life hagawai ka sni kidon kawai ka school kaba kiong ini bagi let set up yang ka computer lab apa ka school ke jongki tinggal yat kumbara kali lai sau kanta pangpoje ka jaka halin bangla set na dong sedong pat ngila bu to switch te ngiong bagi let pai dong halin bala poe selong ki kolegi father pilawan set project ki ka machine ke klum trekam subawan namar mentangi hab sedang mentre hari nang ne sau kenta biang nilai cek taka jaka pagi poe kata ka school everything is okay tanpa tang main switch itu switch on harkiong anaba ka machine kamlong no skill tang bat penmei itu switch tu omla tega ne tega log ka jingai ka bakrao tega nget scam kini kismi kin sapalong yepi lada pi along u engineer pi along bri bakrao kano ro lada pi don skill kaya ba lada pi dei u bala pas dot kita kerda na ka jingim jong pi hande lada jawab don jingking pimnang ban swim pimnang ban jingi pimna ban kam ye kawa tega kadau kini ki qualification jongi ringkat ki skill ki sapalong ini ru bagi long ki briu kiba biang aga jingim jongi ila penyarap ki wei ila ban ai lam ni ki skill ki wei patenteng yo ibon ki briu qualified so many qualification but they have no job tang tu baron skill uyo ya kam tekane kadai ki jing perkhat ka jing yo i jongi pat nadu bastang adu bakut kan bagi lagi mana seperti Don Bosco lahi kayangi uplay ayangi kita ka boy ka sap pagi don kampan skill don kampan yarap opinio ya kene ka skill sa kecingin jompi nak kadau ni don gum kene ki program para den ka por Shutiru ile ya kene thank you resibun ya ifara kadius kiwi pada don lagi prodar kam tam kino hikai makiru le por Shuti ka sacrifice ka Shuti jomki one ban I skill nak banta jompi so let's give them a big hand for this big sacrifice. And welcome to everyone. Kali ka hall kung all beram nila dap isyoin tagi Samla bawa beliau sudah. Mo, tengah ay kumlay kinpok rigang yepi hagini ki por Shuti wala na hagi jimut jim berkat pi lese sipor haran cake kumtu pi berkat ban ye katu kajing shat Christmas. It's okay. And they want to get distracted too much. Learn the skill and you can live a life fully for your life. God bless you and wish you all the best. Thank you.
Haba pen kan mai ki jingdon kam haba shong kelas u father pu wen uloong. Ba wat haduk menta kan ga jok teknologi ki khana ki don kam ban kan mau. Dang don kam ka kopi ban khulam khnang ban om ja lenti ne ban klat no ik jinghikai anda ki lami na kan ga slam ai jinghikai. They ban borom iwe ya iwe pat. Kene training ro kane ga part jaga centenary bangi celebrate ya shis pass nem jong jing dap jago don Moscow isno yomle na ga banta gata. Te haba village training khulom bat copy de bandon. What non let empty so ba ka clear to be computerized head. What trust pala diega ka clear to be. Pihaban don khulom bat paper copy book. Namala pi shed cake image on shed uneu cake. On image on kane gramuta pin kan mau. Let chashno hadin mut shed cake. Kalung dong. Shilo. Kalau pilih training dia akan Moskow. Tekin saya kadang Moskow juga tak ada nang share bro. Dan top ha kita kena hukum kita sia. Top ha kena berpilih pilih bahagian mo. Namun macam setiap orang yang kena haba bi top lah pim lah kio Sniew bagi nong kai ki dictate. Lah pim Sniew tu yang contain keli. We are a family. What Juleran, what Juleran man kali. That's how he top ni apa, tip ni apa, ya ke training sepi. Nada macam. Apa pilih basic makeup, apa pin bahari oleh dah pin tip bah, mo pin bahari bah. Nama apa? Kata kecilnya, tan sisi orang mengalah tip yang skilling a day. You have to learn repeatedly many times. What we have a tip again and again. That would be expert.